To sa sisen pat hagani sngi ngadon ni kapan aingu yo blay. Ba ngan penkut ia gani ke jingkren ka bang ai kerteng Pynkhreh na kabenta usnem arajar arpuar. Ngala kren artli ki pan ngala pen i fi katukat ni ki nongrip ki bang ngai kila long ke jing mentoy pa ke jing khu ia ke jing ya nanti ke jong phi ke pa pinio i ausnem arajar arpuar. Ngakren jan man lagi sngi gani ba hausnem arajar arpuar. Kat kung ke jing snot ho jong nginio i ki aka ki batamai no blay. Kala banong ko batamai ka bo blay ule ka pertei ka bangimpat jiu i menuru bat kandan ke aka ki batamai ka bo blay ule ka jing shakri blay ru. Ba dene ka taga daw ngalapan i fi ba ladang ilech ka jaka ka ba ngimpat tip ngalapan i kumno ba u Joshua u yalam iki kon Israel ba ulech ka ri ka ba umpat jiu arung menuru usyang shua kanan Ahmad benang usyang shua Jordan ia ka bandrung kanan syang po Jordan daw day blay bu yu ubon syang ang to ia ka ban penlong ka jingpet bahai ki yeng kisam ban wengi ka nungo ka bamday na ka yeng kisam ka jongki bat ban hikai ki kumno begini ay ban bot ia ki nong yalam ki baba ia ka senduk jutang ka jong try bat usapai syagari kanan kari ka bau blay ula kular ka batamai ka ri ka basaiso ka batuay daga dot bat ka ngap bat ka ngakwa bangan syupen kan mau fi ngala keren ni gani kambon agni ka pat ka ba laispa arfusan bat ngakwa mendagasngi bangan penibiang fi bau blay usngotenat ia ke eke ege batamai bat dena ka tagadaw ngalapan i fi bakadan kam kata kata bangin yat ke jingmo ci perkhan ka batamai ka rukom snotho ka rukom shakri blay ka banginom yang sa aki eke ege barim handai bangin yang aga nong rim ka batamai ka bau blay ulabo aga jingim jong apa jofi ngashu kran biang kendiat ege ni aga ketien English ngila banong kata ga flexibility fi ini ga flexibility kadai ka jinglong ka ba don how ki brio jong blay ki bakraw ki bakloy ya ga ban long flexible ban pen ko ngo ila di kat ka bau blay ukwa ega jing im jongki teng yam long flexible nda bangila mlien teng yam la shu iga ban kidia ya ngi na mar bangila aga tu jinglong ga barim haga tu jing mlien rukom perkhat aga rukom jing snot ho aga ta rukom le jingi teng ki jing shikri kim la shu banyo i ga jing tray jong blay bagami ki jing klumar kami ki jing kalalong tang ga rukom tang ga niam ga dei namar ngim long ki brio ki bakloy ya ga bania tray lang baru blay ki eki betamai maju ongi ni ki tien bo blay ulong up to date blay ulong outdated blay ulong updated blay bu snot na eki betamai malapan iya fi na jingkran gi janga wat aga tu jingkran ka bangkran online Sunday ru Sunday janmet ngala kren ni johi na mga yo iba ka dan kam kata kata ye gi brio jungi haga jing shakri haga riba ga jat ben rio bangi dei ka ban penlong i ga jing mo perkhat jungi bangi dei ban long ki bakloy ia ka ban trai lang bat ublay da ka bangi miang sa aga ike berim Henry ngi bot i galanti trai ga batamai ka bo blay kwa i ga jing em jingi teng im kwa ban le ga ta ngi persha i ga tien ga jong blay ru persha wa ga jing kwa ga jong men se mo khoi ru habang i yang sa agi ike berim jong ga jing mlien ga jingi nak ta daw la pen i pi ba hangani ga voice ka bangala kren kani ga voice ka bangala kren chifi ka bangada next kamba ublay usnutanat ia ka ban trai ba ki brio ki balong kloy ban pen ko ngo ila di hagata ga jing hagata ga batmai ga boblay udan ga jing em joki ta hagani ga khlep man na kwa ru bangan ai shipi la singan pen kut no ini ga jing kren jonga hagani ga sni
da kabangan penkut biang ni gani ke jingkran janga ha gani ke juk kerteng kabanga ai kerteng Pynkhreh yo Snem arajar arfu ar ha gani ke voice ke balais pa ar bunyo ngakwa agani ke porba finio gani ke ktien namar la da kadai ngi bangin Pynkhreh bandrung shikatai ke Snem ke betumai jong arajar arfu ar kumangala debong udah Snem uba kumbang ala puli na Bible gitu ke kitab Isaiah ba ke Bible ke la keren shai agani ke kitab Isaiah na penuan ni gani kitab Isaiah na mga yo iba ka day bat ngi gani singi bau play wang tu yang tu ting shan kil nang ko benru po wang tu yang tu ting shan na mar ke jing shai jong pa kalawan bat ke bura mutrai galami apa na ba khmi ke jingdum kan tap ke kindau baga jingdum tliu ki kin jaban rion ri tra un mi no pa badi ga buram cho u on yo I alor cho pa fi in de filong jo Snem ara jarar fu ar na tip lu pai gini ba kanum de Snem ka ba ngin yo I biang ya ke aka ka ba haki Snem ki ba men chua ngin yo I ke aka ka ba tumai ka ba ka ba pendu jingker man la si ki ba bon ba de ni ka daw nga kwa nga nong fi gini ka por ngala keren gini ke jing sengan keren biang kendiat ba kat ko muni kitab Isaiah ko na ko bendu pho u play wong yang jai ting shine play wong ting shine namar ba keren ke jing shai jong try hangi ba wong ke jingdum kan tap ke kendo ba ke jingdum tliu ki kin jaban rio kan ke ktien fi kan long kum ta kat banang mi kisna Henry wali klet bakat bakanang klan ke jingdum kataru ke jing shai kebetulan ke jing im jingi kanang palang kanang ting shai kanang pau ha ke buram ke jong tuai te te ni ke daw ng kwa nganong fi ke ni ke por wat num shaptiang ana fi rong sulu Snem arajar arfu ar tong inum perkhat ko mo perkhat ki brio pertai hare tong in perkhat da ke jing perkhat ke betumai but ke point ke bang kwa ban keren menta ke dei ngala keren ke jing mo perkhat Henry minta gesngi ngakwa nganong fi namar ba haus Snem arajar arfu ar ngan ong biang sisen ngila ban yo I ki ba la ban persha bat ke jinget ching ngila ngin yo I ki ba penduk jingkerman aga jing im ke jingi dan re ngakwa ba pinang I ni ke point ke bangan pen I bala da day if you fin rung so Snem arajar arfu ar pi don kamban pentamai ya garukom yo I jompi fi kata de ke bangakwa bangan keren mendagesni karukom yo I jungi ke de ke ba kata palat ke jing im jomprio kani kadai ke beton kam tam ma ke jing ya lenti ke jingi baru play fi karukom yo I jing ngi de ke brio ke belong kenja do ngi don ki khmat ba kenja do but ni pech ke ni ke perthai ya bangi ya lenti wat ado mendagesni ru khambo na pleng jingi hi la pniat yangi katkum ke jing yo I jungi ke kata ke jing im jingi katkum ke jing yo I na ma ke jing yo I ke kata ke jing im jingi Madene ke takadaw fin lap ke brio na ba ki yo I ke basneo ki hierno ke jinkerman jonki ndaki yo I ke badu jinkerman ki du jinkerman shisha ndaki yo I ke ba long negative ke ba persha bat ka ba ka jing kwa ke jonki ke no chubani ya chikmat namar ke jing yo I ke kta ke jing em jomprio ta kwa mata ke sni bangan kren chefi ba fin snot ho kom no ban bet ye garu kom yo I jonfi da ka banga pen I fi nong rim na ka Bible bat ngan pen I ru kom no ki brio ki bkhrau ki bedai ban ki bedai ka ban ya ka ban yo I ka jing job ka jong plan re na mar ba ki yo I no da ki khmat ba kin do ba ki yo I da ka jing yo I jong ki klem yo I ka kom ka jing yo I ka bo blai yo I ki klem po I shi ka thong jong jing ya den ti ta ka de ka ba long ngala ban bu de ni ka tin ka ba long serious ka jing ya den ti jing ngan pen I fi na ka Bible ka shi ti ka ba ar korin Kelanang ko besan Arkoren kelanang ko besan ngan peni fina ke dekat ke benyo ke angkum ne namar ngiyai da ke jingai da ke jingyo I fi ibun sien nda habangi puli ke dekat
ni sim tang itu khat benyo benyong Makatay ngi ben yaay be daga jingay om daga jingyo I yaay be daga jingay yaay khap prip be gini khamat yaay be kumto shangan ong fi gini go por gini go kham jliu gni at gini go khlip mat ba la dangan kren namar nga kwa ba pinum shu interpret go bible ni pen kalai ni go bible tangi be khat ba shu yaay daga jingay shu yaay le mer shu yaay klumar gini go jing kan ma ho snem arajar arpu ar shekhman finyo I ki ba ki ba pinum la bat sngot mat kita kan kita igi jinga ile tiki chofi Henry nga kwa bangani dalo pamenta ba pinum sngot hukum no bania ka jingo iga bakum no fi ida pi puli ne utho wa support ni wang na bangiya daga jinga om daga jingo I fi piaban sngot umut ayu abu kurani gani mdai bu ong ba ubriu ba ya jinga kaman umdan jingo I ru ya Kamat ba usyat matla ke jingai ke ba matla ke jingai ke ba dum ke jingai ke ba shulek lumar ke ba shu risk lumar shu mo shu kendo lumar kam so tho ke ru nga khwa ba ngan ong pi ke jingai ke dan kam ke jingyo iru ke ba kin jamin se pet pin pule na gani ka na ga shiti na gani ke ju ke shiti ke ba tho wa so pa na ka ta da so ong pi na pi pule bible ju pule tang we ke khat If puli gini kalau nang besar, tungin si puli kendiat nak dekat ke ba khat nriu, nak dekat ke ba khat perahu ang. Nama kata ngiman tatsyu, lang bau beriu bahabar jengi nang jat, penbau tau beriu bersepok ulah nang syat jalan kesengi. Fidei kita kata ang kuat bapinyo I, haki beriu ke balak kha arsen, ki beriu ke balak mat ke jing penem. Kidan ar jing em ke jing em jengki. Kawai ke jing em ke bekin jado, henry kidan ru sakawai pat ke jing em bekin jamin sem. But uniu beriu bukan zaman semu badan apa jongki, udah badan ki khmat, udan ke jingyo I. But kat bau nang he nang san uniu beriu, bukan zaman sem. Ke jingyo I jong ugai pher, ke jingyo I jong uniu beriu bahabar, ubalau mangaban mapi. Fidei nak terkadang pi puli yang ni wang agak dekat ke bekat perawang, naba ngim kami isu aki bayu I. Hendak aki bam yo I, nama aki bangiyo I kilong tang shipor. Riki iki bam yo iki long sheki bam jukut de shai bai ta kitian kani ga bang na bangim khmi shu iki ba yo iki mot ayu ta kamot ngim ya shu tang daga jing yo iki ni ga ba ki khmat do changi hare uya ta ki iki bam yo I pen ban ki ba new briu ba po jo u yo I iki ba kin chaben sim ka jing ya ka dai ga ba pi yo I ha ga ba kin chaben sim ya ka iki ha ga ba kin jado kamla ban yo I bat la da pi mot ban ya jing Walit ya daga jingyo I bukan jado berba pi persamaan ya jingan. Lada ka daya pi bapini ya daga jingan. Pi hap bandan ke jingyo iru ke bakin jaman sim. Kata ka daya ngakwa pinda syai bah. Hagi ni ke Bible. Nama ten ki beriung yo iki ya yung ya daga jingan. Nda bagi ya jingan ki yo ipat bandan ke bakin jado. Nda pi yo I daga bakin jado kan kata ke jingan jafi. Penyan peni ya fikim dia daga ni ke Bible. Pinapuli na ke kitab jingken kalau nang ko bakat lai. Kani gade ke way na ki illustration la ni kata ke jingpen I ya ka nuksa ka bakrao pala ay Bible. Lesingan kam kren ni gani kendiat ya syabat nga naman nga kwangan penkut no I gani ke jingkren mentag singin siya pe daga waypat haga ni ko waypat ka voice message ke banwan. Fi de pipet bahay gani ke kitab jingken kalau nang ko bakat lai. Ngai gini ngajubu jingke liberabor, ngajubu jingke liberabor ke jing jonga. Namar uplay hakapor bau khat yo Moses. Bau un pelat ki khon Israel na ke jing long merau. Bat banyalami ki sigari kanan uda angru sigari ke betul de gedut berkengau. Ulah dab ong kita. Nri ndah bau Moses ulah yalam masih penilin kuat defi. Boleh ulah leki kamba ki bubun. Ba pipuli kalau nak ke bekhat lai, nda shwaya ke bakin rung sigari kanan. Ublay uong yo Moses, nganda puli kitab jingken kalau nak ke bekhat lai. Utrai ulah keren au Moses udah ong. Men pa ki beriu begini kmi sentiat sigari kanan. Wei beriu nak wei ke jat ki kpa joki men pa yo wei ru ubarang ba apa deng joki. Baru Moses ulah pano iki na kita riklau paran daga hukum utrai.
kita gibriu baro kita long kirang ba ki khon Israel fi ni ni jingkali ga banga kwa ba firu pin kali ni jingkali le sida ga banga wanra ni jingkali gan pen shai fi ni ga landa ka jingkali jonga ga dai haba u play u khat ki khon Israel ba di Moses ban yalam ki khon Israel chagari kanan nda poi para jan chagari kanan balai u play u da pha balai sentiat eka hato u play mlaban ai ke kanan na ki khon Israel ki bawlo yalam ki na ta ge jinglong brau bat bawlo yalam ki ki kamba ki bobon haba ka ta ge do no to play ka ta ge jingkwa ka to play ban ai ki ge ri ki jingyo kan ti jong ki balai u play u da pha ban shong lang ni bat ban da pha sentiat ye ge ri kanan ban da jiet lang ni khan arngot ki rang ba na ka wei ka judge Israel tribe ko to nga perkhat e ne men chuang try ke ke dau bale na dan kamen sentiat e gari ke bo blame mut man ai bale na le sentiat e ka la do blame mut man ai te bale mu ai be ke ta ke jingli jonga men chua le si Moses ne ru un ngo bale try me de pa sentiat wat Moses lu ngai skot ko ne bale nap de jet ini grang ba bakin de le pe ke ta gari hato ki khon Israel kim shim la ya ka tu ne Snem bat mentar ki kwa ban rungno shata shir kanan mana pipuli bahang ni nga ikumba kuman ong ikumba bleirum te bahai ke kanan bu da pha sentian ika ikumba blei udon jing artien ban pe yegri kanan kalong kumno henry waliklet blei ude blei ubakrau palat haga jing yoi fi ublei kwa ban ai ke kanan hagi briu gi bo yoi Bakim dan setia kejing long ke bau blei kwa. Kani de ke bakta ba ke dot note changaru. Teng teng asyik keren ni kani ba. Dan ki beri ke bakwa pula ben yo I no blei. Hari blei tip iki. Ba mlong man ai ye ke tu ke bakipan. Ye ke tu wat ke bau blei kwa ban ai ro mlong naman kidan ke jing long ke bam dei. Ke bening kong ke jing mot changki ke de ke jing mot Egypt ku mangaladep keren. Kaba arang ni nda haba upai ni ki khatar ngut haba ong khatar ngut ki bri bala jet na pedeng ki kinsai ki khon Israel kamot ki bri bu khrau bat nda la pha arngut na pedeng ni ki khatar ngut kamot shiphongut ki de ki bade na ni ki tribe per bat arngut na ki ni u Joshua baru kala pro ki lai lang fi iga Bible ko nda haba kila lekio ba kila sentiat e ta gari kila ba ka de gari ba sai so shisha kombo bleu on ki pai ko we get hem eshkol on go Bible kila ya pomi ko we get nat ko ben chirin jo so wan bi ba ka lor ki ding apden arngot ko ba mut ba hadu kat no ko jing sai so jonka re nda haba ki rung ta hapo kanan ka Bible ko ngi gini ki kiten kila ya tkhu ba kila amru ngila ya lek pai ga ta ri ka ba mela pha ingi shisha ka long ka ba shlei ga dot ba ka ngap kinir gi so jong ka henry ki ong kumni ki don ki briuru ki ba shong ga ta ri ki long ki ba klan ki shnong ru ki ba ker ken ro bar ki ba khrau e hang taru ngila yo I nga kwa ben bat ba ta ki hang taru ngila yo I ye ki khonu anak ki amelek ye shong sa shathi hakilum ki le shong sa ki het ki jebas ki amor ki kanan ru ki shong jan ga duriao hajan ga Jordan harut tong ga Jordan fi kan ni jing yo I ka ba ki yo I ye kini ki giant ni kini ki priu ki ramha kini ki riu rat ba ki don ki shnong ki blaker kan ro ki yo iru ye kini ki riu ramha ki bedanang ni bat ka jing yo I jong ki ka kta lut ya ka jing ngai jong ki fi ka ta ka de ka bang kwa bangan pen I fi yang ni bala na pirung show Snem arajar ar pin sa yo I ye kitai ki jing yo I ki betik kuma yo I kini ki khat arngut ki nong yalam jong ka jait ben Israel la da fin yo I nga kwa ba fin yo jing hikai lo pamata ka sngi
kumno Pynkhreh bandrung show Snem arajar arpuar fin sayo I ki giant fin sayo I ni pertaigan long kum tai kin mi kin thau ki brio ki khamdan bor kita ki super soldier kin thau ki brio ki ba fin siat ki kudir ki nom yap bat kan sami ke belong khla ka ba pimla ban snow to agni Snem arajar arpuar kan mi ke ban penlong ki brio bikin shapting kan mi ni jingpang kan mi ke jing pen ka ki jing trai ki ba harukom ki brio ki sneo lomba ka jing pen ki jong boman kan pen ja ni ke pertegan mi ke ba ima ka ba kumba ki khoni swel ki lek bai ki rung shini she kanan ki yo I gane bat kan ni ke jing yo I jong ki ye gane ki snong bla ker kan ro I gane ki ram ha ki bra nang ne ka talut ye ka jing em jong ki bat dai nang ka daw nga kwa mga nong fi ba fin pen bek bahai ka kom yo I jong fi pek yang ne na fi pulina ka kitab jing khen gel nong ka ba khat lai ka khat ka ba lai pho u kalep u la pen snap jar ki ki brio khman Moses ulang yang ni le ki she's not in job no ika na man ni la biang man job no ika hari kita ki brio kim tre le ki ulang ki ongim dan bor ban le ini pat ba u khlan man ngim ki ba kham khlan ken bat ni ki la walam ki jing bana ka besni u ki kategori ber ki khun Israel but hangta ki ongila yo I ki rat ba ki khun shen rang u anak ken ki bana mi ne ki rat ba bat ku aga jing nyau jung ki ngila la kum ki point kum taru ngila long ha jing nyau jong ki de ka ba fi inda ha gila yo I palat I ke jing krau jong ni ramha ki bedana po kanan kini ki khon jong anak ka jing yo I jong ki yaki ka penlong ki bakini yo I ala de bakilong sak tangkum upoi fi ka takade ka bakta ke jing em jong ki brio fi yo I palat yaki eki besneo fi yo I eki ba ke jing em Pynkhreh yo issue ige jing crowd jong play ige jing em jong fi. Pynkhreh yo issue ige jing kular ge jong play. Pim yo issue ige ba play plan. Kim yo ige jing se so jong kanan ki klem yo ki klem yo ki kamba ba play le shwa jong ne ki klem yo bo play card ige duria bu saw. Ki tang shi yo ige ni ki ramha ki la klet no ige ta ige jing yo ige bla da ige jing em jong ki ba ki klem dan jing yo e ru em ka ba kra. But nda haba ge jing yo kaba bakla kala pen ki ige jing em jong ki pen manas ne ru ige ni ri kanan mudur fi gede ga pop kaba ngan ong fi gede ga insult gede ga mocking gede ga jing kheben yo play ba fi pen bot nam ye ka ri kanan wale pen bot nam ye ka ri kanan wale pen bot nam wale pen manas ne ye ka ri kanan namar lada pipen bena sni wikari kanan pikta ia ke jing plan jong play parakoy bat kida ong kade ke ri ke besnio ani tu ifi lada piper khat bahai ke ta finio jing shai me da sni ke ke penlong i gini ki ship hongot bakin pen bena sni kat ia ke kanan ke jing kular ke bakrau ke jong play ia ki kun Israel ke dau baro ke dei ke jing yo I ke kta ia ke jing em jong kum no fi yo I hagini git benai ki Snem gi bladem kum no fi yo I ga lockdown kum no fi yo I gitu ga coronavirus bet menta fi sedang yo I sai gini ga omicron ani ga omicron but fi sedang man yo I gi khubor gi news fi sedang man yo I gini gi jingja ga pertai but don gi brig bom no mi shows na yeng dan gi brig bi shong bai khob hier ki bom sha ki khun man ban puli ki bom sha shu ban le ki tre ki ta ki bala shi shong shi deng ma sa po yeng ru bat ki ba dan lat shu ban mi bat ki ba ka jing shap tin kala bat iki ki la shu im setang ka serngio bat nga kwang na ngi pi ki la dan ga jaka ga ba ka jing yo I jong ki kala long ka bom long shu ga jing im jong ki bat nda ha ba ka jing yo I jong ki kala long ta ka ta lo ga jing snyo baro ka ta lo ga jing ai baro kim yo I blay kim yo I shu ga jing kula tin ga jong play kim yo I shu ga jing crowd jong play kim yo I shu ga jing yap jong distress ba ga jing mi pat jong kim yo I shu ga ball play ga jing im nda ha ba pila yo I tang ga bom long ba ga ba per sha ba ga jing ai jong na kata daw nga kwa bangan kerani ga rukom yo I
hagani gisni shuabangan penkut ini ke voice message ke ba laispa ar punyo ngakwa agani ke por bapin snga pahangan pen I fi gani ke jingyo I nama gani ke jingyo I ke kta I ke bobon bala balik klat di kata lejit kenang gini ki khat arngut bakin wanra ia ke report ke babaha ia ke rikanan hari ki wanra de ke report ke besneo nama balai ki yo I ia ke jingyo I ke babakla kat bau Joshua baru Caleb wat la ki yo I ke ju ke jaka wat la ki yo I ke ju ki ramha wat la ki yo I ke ju ki ratba ke badana tu ke jaka hadai kena ke jinga pera pedang gini ki arngot bat kita ki ship hongot fi kita ka dega bang kwa nang fi kada ke jinga pera ya ka ju ide ngini rung shau ju snami hadai kan shonga fi mena gisni fi yo I kum no yo nu snam arajar arpu fi yo I ba ka pertega nang sneo fi yo I ba ka pertega nang jat fi yo I ne ka pertega ba ka nang poi shagajing sin shar ladu ka jong tom rar klam nephew I ye go buram jong play nephew I ye go revival nephew I ye go jing chop men siam nephew I ba pintin shanya pedeng go jing dum ka ta ga de ga bang kwa ngan ong fi hato pi dana ga liang go jong Joshua ba du kalap nephew dana pedeng jong ite gi shipong ki ba yo I tangi go jing tangi go jing crowd jong ki rat ba ba klet no ba yo I go jing crowd go jong play Joshua ba du kalap kira keren ke ketien ke ba bahai gini ki beriu ki ong pim tip bala na ngilet kini ki long ki kupu ini Henry da pipuli na ke Bible ke ketien jong play ke ong kitab jingken ke lendang ke bakhat sao sengap ngan puli ke ong ana kum tau pai lang bara ula perta jambat ula ke ang lenyar ba ki beriu ke la yama ke tagamen ba ki khoni sel barok ke le keren kenyum persyayo Moses persyayo Aaron but percaya orang kita asuk mengin layap no kategori Egypt asuk mengin layap no kategori Klau balai butra wala mengi kan negeri mengin hap dekat white lam kita tengah ikon jengi kita ke jing lute kam bah mengin ne pai pat kategori Egypt berkah kham seniau ni kedai bagi mut banjir no sendan deki wai pat kim nong ya lam wat la da pila jiok sengau le se kan negeri jingja ngakwa bangan wan ra ini ke ju agani ke po fi ke jingyo I jong ki nong yalam ke kta ke bobot ar million gidan ki briong ni ke legit ki rangba ki beken sai andre shi phongut na pleng jong ki ke jingyo I ke khlem dei ko bo play ko ki yo I pen bani ke jing crowd jong ki tu ki rat ba bani ke jing crowd jong play kat ba arngut na pleng jong ki Joshua baru kalap kidan ke jingyo I ke jing crowd jong play ki khlem yo I ke jing crowd ko jong ki ni ki rat ba Henry ka majority ke jingpun jong kini ki nong yo I ki balong persya ke man jong play ki khambon bani kini ki arngot ki khlem la setiap le fi fin lap kini wat tanga ke yeng ke pisau la fi degi bring bidan ke jing yo I ke ba kham crowd kat kum ke ta ke jing yo I ba ken jamin sem fi yo I bo bleu le ke crowd ke yeng ke sem dre la ke yeng sem jong fi kamdan ke jing yo I lang Finu I ke taru ke dege be palat I tu ke be yo I marwai yo ke jing crowd jong play tak daw ke keren ni ni apa biyo sngaw ke ni tang inum yo I ke ni ke jing pang inum yo I inum dia keren tan fi yo I ke jing pen banas ni ke mi na ke sentur ke jong itu ki sip hongot sedang man keren be tang I ke besniu kim keren shu I tu ki so wan kim keren shu I ki so dempur kim keren shu I ke jing sei so jong ki kim keren shu I ke jing crowd jong ke rikanan kila keren baik tangi ke jing sneal kila keren baik tangi ke jing yap keren baik but kani ke jing long jong ginong ya lam ke kta ye ki khodi sel bro wai ta ka dawla de fide ginong ya lam yeng bi ki me ki pangam kwa fin keren ni ke belong persya ke man jong play how news nam arajar pu ar namar na kwa ba fin keren ni ke krau namar kat ko ke shong kat kum ke jing yo I jo nga yo I bo play le ke krau but nga kwa ba nong ki khon la jong ru bakini yo ilang ni ke krau Tanginum yo I ke besneo. Tangin yo I ke bo house nam arajar arbuar. Dagi khmat do venyo I ke jingle jong brio ko partai. Hane de khmat ke bagan jamin sim de khmat jong ke jingle. Venyo I ke jing krau ko jong play. Haunus nam arajar arbuar.
kum kinong yalam hagi jingi seng kani hide beton kam tam kum no fiyo I nang ni shikmat la fiyo I palat iya kani ga bor jung jingdum ba trai bat la dangia kren be tangi ga ta bat ngi persangi ban pendam melodi ban ngek iya ga ta ka bangi yo I ka kata I ki bobot baro kala dei ga por kani ga Snem ara jarar ar shikmat kala dei ga por ni bangi dei ga ban not bani ar shikmat ban shakri yo tuai ima gi bakum kita gi sngi haka ba yiga jinga jonga ba jongfi an pen mat la yiga ta jingyo I bakenjam en sim an pen mat la ban an pen lap mi ban pen pek yigi khmat bakenja do bangin yo I tangi ke ka ba du jing kerman hanga ni pertai but pio I yiga ni ngan chipen kut yiga ni jing changin siale chikawai pan Fio I ia ka effective jonga ia ka mau ka jing kta mau ka jing sneo ko mi na ka ni ka jing yo I jong ni ki shikong ka kta I ke pai ba ke linyar ki yam ki mot ban pai den ki man ni pai shi Egypt ki mot ro ban thung de ki be ki nong yalam henry pengen pen I fi ka kta ayu yo play ha ka jing de bat kini ki brio Pulih na Bible ko. Snap. Nan pulih na kitab jingkhen ko nang ko bakhat sao. Ko dakhat balay pun riyo ter ko. Kita ki brio ye ki balap ha o Moses ye ban kmis entiat ye ta ri. Ki balawan phai pat bat ki balap penlong yo to pat lang baro ye ban kren knyum yo. Da ka baki ai ki tien bot nam ye ta ri. Kita ki brio ken ki bala ai ki tien bot nam ye ta ri. Ki la yap no da ka ba yap klam hakmat jong try. Kita ka after effect lani ke jing kita ka bahdian lana pipen buat nam ia ka tai ke jing kular ke jomplay wat ju pen buat nam kelumar ia ke ka po play u plan ia ka bande teng dan ki brio ke pen buat nam ki brio ke jomplay ki badana ke plan ke jomplay ki badana ke jing khat ke jomplay lana pipen buat nam ki kalau ko pipen buat nam ka plan jomplay but pinyo I u play unum shai kata but piyo iyang ni habagi penbut nam ya ka rikanan arsin ublay repeat igni wa kita ki penlong yo pai lang ban knyum bat ki penbut nam kita kari uang biang khat balai punyo kita ki briu ken ki ba ai ke tien but nam kita kari kila yap no da ka ba yap khlam khmat jong trai tangin penbut nam yo Snem ara jar ar wali ong Snem besneo dan Snem besneo de briu Pertegre babaga jin shau play la bo. O bopin sneu de brio. De setan o bopin sneu de brio bi trelang ba boman. Ki bopin sneu ye kini ki eke. Ba tangi no pen bana sneu ye kini ki Snem ki sngi ki ya bo play bo ini. Ba ruah hukum ne sengap kan polir khat balai po pra. Henry na kita ki brio ki bala lej ye ban kmis intiat ye kita geri. O Joshua u khonu nan ba du Caleb u khonu Jeffne. Kila yo im ayu blay na pipuli lot igene ki yo rong shikanan Caleb yo ben sin share ke Hebron u Joshua lo nong ila mu khrao u bala ben pen pois nan ki khon Israel shikari kanan fi ke shonga ke jing yo I fi yo I kum no la da fi yo I kum ba yo I Joshua ba du Caleb pen pois shikanan la fi yo I kum ba yo I ni ki shipongot pen yap agri khlao ba dei na ke ta daw nga kwa ba gan ong le pai fi no ni tongin yo I ba Snem ara jarar puar wala gidan ki giant wala gidan ki shnong ki blaker ken ro how no Snem ara jarar puar habang ki shnong ki blaker no gi jingwet ki bobo na gi jing shek reply la dan ki giant ki bami na ni ki pertai ki penwet ki ba le ki kam khla ki kam pen khlalot ki ga ru kom bo be jong play tangin yo I ka ta de ki khmat jong gi jingai tangin yo I mangi ngi yang ngi lap ngi ya chkhman ngin pernai na kam ta ka puram jong play tangin yo I ru bo play uni terinkat but kibriu ki bakumu Joshua ba Caleb but ngakwa agani ke por ba abang ngreni gani ba ongaru kom yo I la pen I fi ba ke jing yo I ke kta I ke jing ya island ti ke jing shwai ke bangan pen kut
ngan pen I biang fi ye kene nong rim ba ka jing yo I ka kta ye ka jing ai chini tanga kwa banga nong fi hang ni ro ngan kren biang kendiat ye ka ju I ka banga la ju kren ba ka jing ai kam dei setia ka ba mat la Pipuli na ka gospel ka jong Matias na ka bakhat sana do khat ba arpu arteter nginum de puli na mga num lapor shuban puli u jisu mi na ka jing duwai ba u ya ya lo jong ka duriao ka bible ko ong ndaki yo I ba u jisu ya lo duriao ki pertayo u ki ong ka de ka ksoi fi in nda fila dana ka jing nda fila dana duriao jong ka jing le wat la do play umot ban pen pau ka buram jong u pimyo I bahasyo yo play pinyo I pen mani play kum kun jak soi kani de ka jing yo I ka ban kong ka banga yo I ha ka jing ja ba nda haba pila dana ka jaka jong ka jing shep tieng ka jing yo I baro kala shep tieng ki senran ki shong de liang bat ki khun bro shimet adu ndi jan shai baru jisu wan ban pen I ka buram jong play ha ka duria u ya alo ka duria wan na ka bakin jamin sim na ka bakin jamin sim wan ka ban dominate ya ka perthai ka bakin jado ya ka duria ya ka air ka air ko u yang be jrong ka duria klem ngam kat bagi senran pat ki dana ka liang bat ki shania aga liang bat ka jingyo I jong ki kam dei shu kum ki dei ban yo I kila yo I daga khamat do bat daga khamat do aba pi pet you just grace pi yo I u ko muk soy ai ngoi blai bo Jesus ngot ho wang wat chet ding dei manga pi puliang ne u petra zuang trala na me dei me hukum ni ngaba kan wan sheme ko mu Jesus ang wan ama bangala kren bun sene ngene ngam kren shibo pi puli ni ko khat ang ne u petras u hiana kalim u ya daga jinge fi ingan ong biang fi kan mau petras u klem shurun ko na kaliang klem da yo snow ki ktien jong play na ta ko jinge ka dei ko pi dei ban da snow tho I ka ktien jong play o chu ya ma la o chu ang ngi ya da klem ka ngi ya da ka jinge om da ka jingyo I ka ta dei ka ktien ko pi ha ban da snow tho u petras ni u ya da ka jinge da ko om u klem ngam na ma play u yo I ka ktien ka jong play bat ka jingyo I jong uru ka dei u yo I o Jesus Christ bu yang da ko wat num ya la da pi klem yo ka ktien jong play ka tikna But manum ongan ya de jinga da pi klem da yo I o Jisu ga buram. But Petras nda ya ka Bible ko ongula ya lor ko umban na cho Jisu. Henry habawla yo I ye ta kal air ba ga jor. Ulas ngau shep tiang. But ulas dangman ngamu pertawang ku try to peneminga. How ni Snem ara jar ar fu ar. Balenga kren ni gtien ga jong play. Na mga kwa ba pinda yo asngau kumba yo asngau Petras. O play khat biang yo on one. Ya agni Snem ara jar ar fu ar. Bala da fiat yang ini Snem ara jar ar fu ar. Ai ba piniat kat kum ka ktien ka jong play ka ba piyo asngau. Wat na gani ka voice message ka mga kran. Wat na gini ka YouTube channel ka mga kran. Wat na ka to ka online service ka mga dan man lang Sunday jan ben. Ya da ka taga jingyo asngau ka ktien ka jong play. Wat yu ya shong shit. Bat ka babot nang ni. Kumo Petra zu ya alor duri au. Uyo ibet yo Jisu. Nga kwa ba piniat ba pinyo iyo try. How ni Snem arjar. Na yo I yo 666. Na yo I ga vaccine. Na yo I ga Omicron. Na yo I ye ki AKA nga kwa finyo I yo try. Na magajing yo I yo Jisu kan pala if finia bet ban poisho try. Petras yo I no ye ki eriong shitang ungam. Jing shep ting kawan. Wala yo I no ha ga Snem arjar arpuar. Nga kwa ba finyo I yo try. Rangkat bat ka ktien ka jong play ka ba piyo snow ka ba da tikna ka jing em jong fi bo play kwat e fi ba pin rong show ni Snem arajar ar fu ar rangkat ba ka jing yo I ka ba kat kum ka jing kwa ka jong play nganget kini ka jing kran ka kar khu e fi ngadang shidap kran ba kitab ka ba ar kis em ka nang ka ban rio
na khat ko khat san habo ben hadat ko kere ke yeng jong Elisha ban penia wan rai sipai shibon dang step shakri mi shabar yo ig sipai ul nyar wan wo ko kun ran in siya hade Elisha ko klem le nyar duai no shakri wan plegi khmat jong ban daw yo i klem le nyar na mar ki yo i baki angel ki kham khrao ban ki sipai ki jong ben hadat ka shong ha ka jing yo i ka bakin chaman sem fi yo i kum no yo no Snem arajar fu ar ka ta ka de ka bakta i ka jing em jong fi tangini duai ha ka ni ka por kufa nga ai ngu ime ba nga penkut ini ke jingkren ka nga ai kerteng kumno ban Pynkhreh yo Snem ara jarar war nga ai ngu ime kupa nga penkut daga ni ke jingkren ba ka jing yo i ka kta i ke jing em jing try play ki khmat ba kan jaman sim jing ai bo to briu ba po jing yo nang shait nang klein ba unio i ke ba ya de ke ko man ke jame try hi kai ni ke briu ba kin ya daga jinge om daga jing yo i om tang daga jing yo i Henry try bagi ya daga jing kin dan ki khmat chung jing yo i ki bakin jaman sim bagi nang score bakin jaman sim bakin yo skau ga kitien jame bakin jam shi khmat ban ya haunu Snem ara jarar fu ar bakin poi be chigat hong ha bakin nang ban yo i be tang ya me try ban ya lu cheme ga buram na magani ga jing hikai ka kerteng ga dong chi su mi duai amen bat amen. God bless you.